Kadar bas nang Mawlai Nongkwar hindin ke sengit hodi yang jong ka apa praterek ujumang kalapan pau ya kejing Sngewnguh ya wemele ka Mawlai upa piti sau kumi halor kejing Jingiarap ke Jingiarap ya Kiba Shong Slung hakane ke Sngewnguh kini ke Jingiarap ke kintup ya ki marba mardi bat ke bayo Jingiarap ki long hadu Nreu huwai dili ki long yang jong ka Mawlai Nongkwar ki bahap Kiba Shong Slung nakadaw jong ka klam covid kandai nakaliang u asistan rang bas nang Mawlai Nongkwar uba W jirwa haba ajing kren hasyawan pensam ya ki marbam ulapan pau ya kejing Sngewnguh ya wemele uba nakapor syakapor uju yarap ya kasino Mawlai Nongkwar lembat ya ki waidi kisino jong ka Mawlai Ublay saya kenal bawa Asia ngamet ke basai baklan ya gini ki Asia kiba nakmat gitu nakmat jongi kinong kit kam senong banyak let banyak penbiang ki marba mardi ki dawai ki dasien hagini ki yeng ki basong karanten ki yeng ki badan ki positive case klaim ke jing tiang ke jing riat ki let bantul ban penbiang ya ki ya kabam kadi ya ka ya bagi dan kam ya ki dawai ki dasien klaim bakin yo nak ke jing kuat nang tu ke jing yo pang ke jong ki ngai ku blai ru ya ka dor bas nong Mawlai Nongkwar pa ngila itres tom sia hagini ki singi naduk basdang ni ka lockdown but minsem snam lu aja arko naduk but wan hi ni knyang jingpang banwan ban hagini ka ri ke jongi haga jela ke jongi ngila itres tom bangila ala sia ban continue ni knyang jingpang ha tu snam but mentau snam lu hagini jingwan jong ni second wave ngila itres tom sia nak dor bas nong jong Mawlai Nongkwar baro ka igi nong kam senong kirang badong ki active member baro ki bedan ha kador bas nong jong Mawlai Nongkwar ngai ku play fi baro ki active member hami ya dan lang kirang badong jong blok 9 jong badong blok 2 active member jong rabas nong secretary jong blok 9 ya dan angkat hang ni bangin ya fight jong ni knyang jingpang min perbiang gini ki marba mardi hagini ki yeng basong karantin hagini ke blok 9 hagi blok 8 blok 2 blok 3 blok 11 bagian ni ka blok 10 gidan ngin perbiang gini marba mardi lembah jing ajong MLA jong ni ba piti sau kumi gini marba mardi mangin la ban ai ki gilong ye ki bamyo ban mi na lagi yeng joki ban le ban thiet ban pet ki marba mardi na ki dawai da sien ki ki ngi perbiang ki yeng ki sam lembah jing Arab jong MLA kapakerpang ayang ai ku blai MLA jong ni bla tre sistem hado kata-kata hapreng jong ni ka kham ro man kasi imi banlet baru kisnang ki badan hagani ka Mawlai konstituensi banlet banwan ya ki brio ki badan kam ke Jingiarap kinu ki badan kam ke Jingiarap bangin yo ban ai ke Jingiarap lembah ke jong i lama imla ban pet bagi brio jong i kin syak thangan kum hagani ka por bakin let ban thiet gidan ki brio ki bambio si banlet bala le singiru tang ka pisa banlet thiet khau gemdan syu ndrei ibai la kloi sia lembah kini Asia ginokit kam senong nyiwat gini kibrio ba habang ilalap gini kibrio ke badan kum gini kibrio ke bamdan sutong kharu ban bam haja ye petip siba uwat ba ibada ba bensim ke bakbun ke bakoi lap penpoi uwat ki marba mardi bangla ban poi sitiki ye ki basam ye jing jajing lana kublai sibun ba ublai undan kat bat phi unia daya phi nong knyang jingpang haba phi mi phia na la ke yang kesam ban let ban ajing Arab ye ki badan kam ye ki baduk ki rangli ba ublay undai fi bunu kena jipang lumio bandong kamet jong fi ban pensam ya fi ya kayeng kesem jong fi undan angkat bandong ku ya fi at bau senangla ban asyuk khamha gini Jingiarap hagini kisi banwan yo ki blangbun ki brio ki bangat anu kena jipang bangimtip syuk kat nur lagi di keteng Jingiarap jong ublay hitai kena banalo ban ya fi ban pendap ya fi nam la ban pendap gini jonok kam baro jong gini kipat nyong sok-sok jong gani ka Mawlai konstituensi ba ya karihi borok kawe ba ni naga dorbas nong Mawlai Nongkwar ki Sngewnguh ifi do kata-kata tang nang gini Jingiarap ba fi gini ki puar bakawan shop gini ka khlam nde ki development ki ba fair fila babun ba hakani ki Snong Nongkwar ke jongi ngimla su banyo ki jing ki jong fi ni Snong jongi kulai sibun ba fila it polat yang gini ki Snong ke jongi ba fidei shau ta nong mi khmat ubasisya ubadan ba senda jong kipat ba ki badan kam ya ke Jingiarap jong fi bat ya kisnong kita kita angkat bagi dor bas nong jong ka Mawlai hi borok kawe bat ngai hi hagini kisngi haki media ba bila Jingiarap lut hi ya baru kisnong ki badan hagini Mawlai konstituensi banganget sekarang ublai udang kat ku fi udang tek kar hai fi ba pinang la banyarap susuk khamba namenta ka bit ka biang jong kipa nong jong kisnong jong kini ka Mawlai ba jong karihi borok kawe ba
amla klem da ai je Sngewnguh ya pi ba agini kisingi dan kibri kiba ong bagimdan kam gimdan shu hayeng ru gini basong karantan ti pisar gimdan shu taman putpoi hayeng ni handai pi la ka jing kloy ka jong pi jing subon ka jong pi la betha engi ki rongkit kam ki badan lala ki benta jong ka song Mawlai Nongkwar bangen pen poi ya ko sagini ki yeng bat wut he tang si phang he mbampor si singi ru tang da ki kenta ilala man pen poi gini ki jong kam jong kini ki basong karantai mentalasan ku adli ki ye la dap yarap ban ai Jingiarap ki badan kam Jingiarap berkerti ki babamdan su tangi marpa mardi hayeng ma beli pisah ki bukan ki play rek pisah ki mdan ban lecet ni bukan ro ma bekemio ban lek bela ka singi te meneng la ai san ku adiyeng menta gini ki dan krayeng pendayeng ini bangin ai sementara dan pendayeng ban ai ni Jingiarap bai baru la ai ka dikarpat anga bangan ong inong Sngewnguh ba kidai ban mendai ban leran kinu kibde basyam ngijing dalam not kom hari ni kapur ka lockdown gini bagimio ban lek ke bela ka singi bagimdan pisah syu ban tiet ngama urang phau jing dokam hayeng lu ke petip ko seiba ba long bakloi ban yarap ban leran ban tip hagirang badong le lembah ki samla Sngewnguh iseng long kemi lada pimio ban pun dari iba ru petip lembah kini ti iba gini seperti siba iba long bakloi ban yarap walera iba yarap indon kat papi ba iba imla ban pet ya kipat nong sesol jong Mawlai ba jong kari berkat berok kawe gedela ka jong ni bagin sak tangan kumang ni kapot yarap kat ba ila na nang ba pinum ni sak tangan la petpoi ka bang kedi yang jong pi belong tang hapi ba pinye pentip iba yo ding tep bat belong bakloi ban yarap Hagan ni kesengi la yoru ya kecengkren na ikong Mary semli ibadai ru I Asha lemban na presiden kesenglong kumi jong ko Mawlai Nongkwar blok 9 ikong S kharbut na kibalapan pau ya kejo kejing Sngewnguh berkata kejing Sngewnguh ya UMLA ubala Jingiarap ya kipat ba na kapor sa kapor MLA jong Mawlai jong ipat marsen phun marsen ong ya ila ko ngo ba ila ai na ko kapor wat dei tang hang ni bang ipen kini di media ke rebat hagi bari ru yarap sibun ya ka Mawlai ke jong gi barok ko bat hang nuru ni pan su ong bang iba kata ka yeng kam den ai su ka ai ong tong ngala ong iba wan seng sepen biang injudan ko ka siru ba in kan ta te ba di ai khle sibun ni na maria ka jing kloi ka jong phi ka ba Jingiarap MLA jong I ba piti su kumi na kapor sa kapor iyai yarap iyai dan lang kakti kamon kakti kadiang ka jong I ba kanongi dal da ka jing su kumen ba kumu MLA kumu nong mi khmat ujong I ubam ju ino haka sitom haka lanot ti ka constituency ka jong I barak ka wei indu ino iyai long lem rangkat na kapor sa kapor so ai ba ubelai unang iyai dan rangkat ya I MLA jong I ba piti so kumi ban unang iyai kerku ya I haka met ka basan baklan kenang ban na inang la ban trei khambha na kapor sa kapor ban wala imdan lang niru ngi ai kublay ya I ba inang la ban sakri khambha ya ka constituency jong I barak ka wei